Khublei ïa phi ki paralok ba ïeit. Ba ïa shim bynta ba sngap ïa kane ka jinghikai kaba ngi hikai man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Da ka mynsiem kaba kmen nga pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam. Bad nga ai khublei ïa phi ba phi la kloi ban ïa shim bynta. Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. To ngan ym bun ktien, nga khot ïa phi mynta kumne. Ngin sa duwai hadien kata ngin pynbud da ka jingpule na ka ktien U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, ka kam ba nyngkong ha kane ka step nyngkong jong ka taïew ka dei kane ka jinghikai niam. Jinghikai niam shaphang jong me U Blei, khnang ba ngin nang long kaba ïoh jingmyntoi na jinghikai niam jong ngi. Ïarap ïa ka jinghikai niam jong ngi kan ai jingmyntoi ïa ngi. Nga duwai ha me Blei, kyrkhu ïa baroh ba shim bynta ha kane ka channel jong ngi ban ïoh kane ka jinghikai niam. Kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga pynbud da ka jingpule na ka kitab Jeremiah, lynnong ba 29, 10, 11. U Trai u ong shuh kumne: Ynda la kut ki 70 snem ha Babilon, ngan sa wan jngoh ïa phi, bad ngan sa pyndep ïa ka jingkular jong nga ha phi, bad ngan sa wan ïalam biang ïa phi sha ka jaka. Naba nga tip ïa ka jingangnud ba nga don na ka bynta jong phi, ong U Trai. Ka long ka saiñdur na ka bynta ka jingmanbha, ym na ka bynta ka jingsniew, ban ai ïa phi ka jingkyrmen ba pura na ka bynta lashai bad sha sngi. Te kumta phin wan ban khot kyrpad ïa nga, bad phin duwai ha nga, bad ngan sa shahshkor ïa phi. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok ba ïeit, nga kwah ban ai hikai niam ha kane ka step da kato ka jingpule kaba sngewtynnat kaba kren ha ngi shaphang ka jingsaiñdur U Blei ïa ka jingim jong phi jong nga. Ki don bun kiei kiei kiba U Blei u saiñdur ïa ka jingim jong ngi. Ka jingim ka long ka jingsaiñdur U Blei. Khlem ka jingsaiñdur U Blei kam long. Te kaba nga kwah ban ai hangne ka dei kane: ka jingbym bishar lane ka jingbym pyrkhat sani ban shim ïa kano kano ka saiñdur jong U Blei, ka long kaban rah shibun ki jingeh. Te namar kata, kano kano ka saiñdur kaba U Blei u ai ïa ngi, ngi hap da pyrkhat sani ban shim ïa ka. Bad haba ngi pyrkhat sani ban shim ïa ka, kaban rah jingkyrkhu. Lada ngim pyrkhat sani ban shim ïa kano kano ka saiñdur jong U Blei, kaban rah ha ngi ki jingeh ba laiphew jait, ym tang ïa ngi, ïa ki para briew, ki paralok ki jong ngi. Te namar kata, nga kwah ban puson, nga kwah ban ai ka jinghikai ha kane ka step. Kumba nga ong mynta, ka jingim ka dei ka saiñdur jong U Blei. Te U Blei ba saiñdur ïa ngi ban im. Ki kam ki jam ba ngi leh ki dei ka saiñdur jong U Blei. Bad shibun kiwei kiwei. Hooid, kam mut ba tang namar ba saiñdur U Blei ngi lah ban leh katba mon, leh tang dep, ngim leh ei ei, em. Ryngkat ka jingsaiñdur jong U Blei, ngi hap da shim bynta lang bad ngi ba U Blei u la saiñdur. Na kane ka daw, ka don kato ka ktien tymmen kaba ong, U Blei u ïarap ïa kito ba ïarap ïa lade. Kawei ka saiñdur ba khraw tam ïa ngi ki briew ka dei ka saiñdur ban shongkha shongman. Nga kwah ban kren halor kane, ban shongkha shongman. Ka shongkha shongman kam dei kaba ngi shu kwah ma ngi, ka dei ka saiñdur jong U Blei. Bad namar ka dei ka saiñdur jong U Blei, U Blei u kwah ïa ngi ban ïatrei ryngkat ba kane ka saiñdur jong u kaba nga shim, phi shim, kino kino ki shim ïa ka, kin shim ïa ka da kata, ha kata ka rukom, bad kaban rah ka jingkyrkhu, ym ki jingeh, ym kine kita. Ka shongkha shongman ka dei ka saiñdur ba khraw tam, ba don burom tam, ba donkam tam. Ba khraw. Balei ka long khraw? Ka dei ba la buh da U Blei ban kha ban roi. Ka dei ba don burom tam, namar ngi pynïoh da ka shongkha shongman ki mih ki khun Blei, ki mih ki khun jong ki arngut, ki soh jingïeit jong ki arngut, bad ki soh jingïeit U Blei. Ka long ba donkam tam, ngi roi ngi par namar ka shongkha shongman. Ka imlang sahlang ka roi ka par namar ka shongkha shongman. Ki kynhun bapher bapher ki roi namar ka shongkha shongman. Bad khlem pep kiwei kiwei de ki bynta ba pynroi ïa ka jinglong jong ngi. Te namar kata nga ong ka shongkha shongman ka dei kaba la saiñdur da U Blei. Naduh kitab Genesis, naduh ba sdang ka Baibl, baroh kren shaphang kane. Phi kynmaw kato kitab Genesis lynnong ba 2:18 ter ter ka ong, kam long kaba bha ba u briew un sah marwei. Lynnong ba 2:18 haduh 24. Long ban sah marwei, u ong ngan ai ïa u ïa ka jingïarap. Ka nongïarap, u nongïarap ïa ka, ba halor kato ka nongrim U Blei u ong u shynrang u ïehnoh ïa la i mei i pa, u leit ïasoh bad ka kurim. Kim da long shuh ar, ki long kawei. Ka dei ka saiñdur jong U Blei. Bad namar ka dei ka saiñdur jong U Blei, ngi hap saiñdur ma ngi ruh, ngi hap ïatrei ryngkat bad U Blei, ba kato ka saiñdur jong U Blei ka long kaba khraw, ka long kaba phuh ba phieng, ba long kaba U Blei un ai ka jingkyrkhu. Kam dei ba nga kren beiñ, ka dei ka mat puson, ka mat hikai niam. Ngi phai sha ka imlang sahlang kaba mynta, ha kane ka juk ka jong ngi. Imat ka shongkha shaman kam dei shuh ka saiñdur jong U Blei. Ngi la shu shim ïa ka ka saiñdur jong ngi. Katba lap katba shem, khlem da pyrkhat bha, khlem da pyrkhat sani. Ka jingbym pyrkhat sani, shuwa ban shim ïa kane ka jingkhot, nga ong ka dei ka jingkhot, U Blei ba khot. Ka ban rah bun ki jingeh ïa kane ka juk ka jong ngi. Ka juk ka jong ngi, bun ki longïing longsem, ki paid ki pra, bad ki long single parenthood, parents. Ngi i bha ïa kane. Ngi i, lada me sumar bha, trai ngi la ïohi ruh. La kham bun kiba ki ïing ki sem ba ïa paid ba ïa pra, ban ïa kiei, ban ïa kiba ïaneh ban long shi junom ka shongkha shaman katba dang im ha kane ka pyrthei. Phi peit, ïakynduh ki para briew, phi kylli ïa ki, kumno kpa um don, um don shuh, kumno kmie um don shuh. Ym dei ba ki khlad, khlad ba ki ïap, khlad namar ka jingïapher jingmut, namar ka dei kata te la bun ki nong kiba ïa ki ïing ki sem ba ïa paid ïa pra, bad ki ïing ki sem ba biang. To, nga lehse kan ym long 100 hapoh 100 ba ka dei kumta, tang ba nga i ha ka imlang sahlang, ngi i ba la bun shisha kine ki single parenthood, parents. Nangta ngi ïaroh ïa ki jingbun ki thei suli, ki thei sotti, ki shynrang bad kynthei. Ïa ki thei sotti, kynthei, shynrang, ba ïa poi kha poi man ha ka jinglong sotti, jingtip i mei, jingtip i pa, ki lok ki jor. Ngi kmen, oh, kata jur ha kata ka kynhun, kata jur ha kata ka shnong. Te phi phai pat sha ka reality, sha ka jingshisha, bun kiba shu shong hi kumto. Shu shong khlem mei khlem pa, khlem tip i mei khlem tip i pa, khlem tip ki kur ki jait, khlem tip ki kynhun. Hooid, ki shong ki pynbeiñ, tang ba wat kito ki pynbeiñ, haba khadduh ki ïalam shaei, sha ka jingïapaid jingïapra. Te dei halor kane ka nongrim nga kwah ban ong, ka jingdonkam ban bishar bniah, ka jingdonkam ban bishar sani, shuwa ban shim ïa kane ka jingkhot U Blei, ka jingkhot ban shong kha shong man. Donkam bha kane. Ka dei kam im kam ïap jong ki arngut shi kurim. U lok u shim ïa ka lok, ka lok ka shim ïa u lok. Lada ïa paid ïa pra, ka jingim jong uto u lok, ka jingim uto ka lok, kam dei shuh ka jingim kumba ka dei ban long. Kaba mut, lada ki la pyrkhat sani, shuwa ban ïashim, ki la pyrkhat bha, te ka long kumta. Lada shu shong kumne kumta, te kam long. Kaba ma, ha kane ka juk ka jong ngi, namar kata, ïashim ïa ka shong kha shong man, khlem da pyrkhat bha. Khlem da pyrkhat sani. Oh, nga la poi ka rta ban shong kha shong man, khlem pyrkhat, ka mut aïu ban shong kha. Kiei kiei ki jingïoh, kiei ki jingmih na ka shong kha shong man jong ngi. Hi paralok ba ïeit. Namar kata, shuwa ban shim ïa kane ka jingkhot Blei, nga hap pyrkhat sani. Pyrkhat sani ha ki bynta bapher bapher jong ka jingim jong nga. Nga la kynjoh sha ka rta shong kha shong man. Shuwa ba ngan shong kha shong man, ngan kylli. Hato nga tip ka mut aïu ban shong kha shong man? Hato nga tip kaei kamram jong nga ban shong kha shong man? Kamram jong nga ïa ka lok, kamram jong nga ïa u lok, kamram jong nga ïa ki khun ïa ki kti jong nga. Kaei ka kam ong phareng, kaei ka jingmih na kane ka shong kha shong man? Te bun sien, lehse ngim pat pyrkhat sani. La heh ka rta ngan shong kha shong man noh. Kaba nang, kaba ïalam sha kita shu shong kha noh ha kata ka rukom. Ha kane ka juk ka mat ka dei ka fashion. Phi i khynnah ba dang pat dei ka rta shong kha, ki la ïalang samla, ïaid samla. Shi kyndong, shi kynsrop, shane shatai, ïaid. Kam dei kaba sniew, lada ki pyrkhat bha, lada ki leh da kaba tip briew tip Blei, tip lok tip jor, tip mei tip pa. Dei kaba ma bun sien, ka jingïalang samla, lada ngim khlaiñ, lada ngim sumar bha, ka ïalam sha ka jingjot. Nga la kren shisien, nga la hikai shisien, nga ong, ïeit bad ïaleh pop. Nga ïeit bad u samla, nga ïeit bad ka samla, haba kut kaei ka ïalam sha ka pop. Lada ka ïalam sha ka pop, ngi pynbeit ïa ka, nga neh pat, hynrei ba bun sien kam neh. Ïa shong shipor por, iwei arngut khun la ïa paid la ïa pra. Phi, te namar kata, nga nyngkong kaba ngi dei ban kren sani, Te pyrkhat shane shuwa ban shongkha shaman. Nga la dei ka rta ba ngan shongkha shaman. Hato nga shu shim noh ïa ka tang namar ka dei ka rta, hap da pyrkhat. Hato nga tip ka mut aïu ban long kpa, hato nga tip ka mut aïu ban long kmie, hato nga tip ka mut aïu ban kha ban pun. Hato ka met jong nga ka la long ready ban pun ban kha. Kata ka jingkylli kaba ngi dei ban ïakylli. Ki khun samla ba ma shuwa ban shongkha, da pyrkhat shane. Ba pyrkhat shane. Kaei ka jingkitkhlieh jong nga. Nga tip ka to ngan shim ïa ka. Ka jingïaid. Jingïaid jong ki arngut ki samla. Kaei ka jingthmu jong ki. Donkam ban ïaid arngut. Ban ïa tip ïa ki jinglong ki arngut. Nga tip ïa ki jinglong samla. Nga tip ïa ki jinglong samla. Da kaba tip. U long kumba u long, long katba long, lada nga tip nga la hun jrut ban shim ïa u, u long kumne, u long kumta, ngan sa neh ka shongkha shaman. Lada nga shu tip malu mala, shong ïa u, ynda la ïa shong, o pleng ba beh. Te ba nga tip kumne, ngan jin ne lem ïa shong bad u ne bad ka. Te ba beh. Shes, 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 shes. Te ba nga tip kumne ngam te. Te namar kata, shuwa ban shongkha shaman namar kata dei ban pyrkhat shane. Pyrkhat shane. Da peit u briew ba kumno. Ïa ïaid bad u, da kylli da pyrthew shaphang jong u. Kylli ym tang bad u phi ïakren. Lah ba kylli na kito ba tip shaphang jong u ne jong ka. Ka don jingmut ïa kata ka samla, ka don jingmut ïa ka samla phi sngew kumno, ka long kumno. Ai kylli ki kmie ki kpa jong ka. Te teng ngi, ka la shu ïa ïaid kumto ïa kata por shongkha shaman, ka la pyrkhat ka long kumno. Ka mih, ki jingmih kiba kumno kin mih na kane. Lada kata ka daw, khlem pyrkhat shane, khlem pyrkhat bha, ki mih ki shu ïa pait shu ïa pra. Hadien kato kane snem ïa pait ïa pra. Ka rta kaba ngi shongkha shaman nga la ong shisien. Ka rta ka dei ban biang. Ka dei ban biang ka kum ka aiñ sorkar, ka sorkar ka ong kata ngi tip ïa kata, dei ban long kumto ki aiñ balang jong ngi, ngi dang khynnah. Haba ka rta ka pat biang, ka jingmut jingpyrkhat ka jingmut khynnah. Ki kam ki jam, jingmut khynnah. Ngi dang long ki khynnah, ka kam ka jam, ka ïaid ka ïeng, ka ïadei ruh. Haba kumta, ka pynpait pynpra ïa ki longïing longsem jong ngi. Namar kata, ka jingdonkam namar kata ban pyrkhat shane, pyrkhat bha, shuwa ban jam sha kane ka kam ka kyrdan kaba khraw tam, ba don burom tam, ba donkam tam. Ka rta ka jong nga. Ka rta ka jong nga. Kata. Ban ïarap ïa ngi ban ïa ïoh, shuwa ba ngan ong ïalang samla, ngan don kata ka samla, ngan don kata ka samla. Nga mut ban ong ne, khlem kdew kti, no, nga dei tang ka mat pusem la pynhikai. Hato nga la donkam donjam. Hato nga pyrkhat ban shong ïa u ne ïa ka. Hato nga lah ban pynshai ïa ka. Nangta ki khun ba ka kha. Teng teng tai lade nga pat don. Nga dang pan pisa na i mei jong nga, na i pa jong nga, pocket money. Te kumno nga pynshai ïa ka samla jong nga, kumno pynshai ïa ka khun jong nga. He, ka ngi i pynleng pynleng kane jingeh. Kine dei problems ha kane ka juk ka jong ngi. Namar ka jingbym pyrkhat bha, ka jingbym pyrkhat shane shuwa ban shim ïa ka lain jingim, lane ka saiñdur U Blei, ka saiñdur U Blei ban shongkha shaman. Ka dei ka jingsaiñdur nga ong ïa phi kaba khraw tam, ba don nam, ba don burom tam, kaba khraw haduh katta katta. Te hap da pyrkhat ïa ka, ka kam khuid kam kyntang. Ha ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u saiñdur. Lada U Blei u saiñdur ka dei ban long ka kam khuid kam kyntang, hap shim ïa ka da ka jingkhuid da jingkyntang. Lada ka shim ïa ka da jingawria jong nga, jingmut bym long jong nga, kam bym long jong nga, kato kan ym leh bad ka wanrah shibun shibun ki jingeh ha ka jingim Malagasy jong ngi. Ha jingim Malagasy jong ngi. Te namar kata nga dei ban tip ïa ka, nga dei ban tip ka jinglong jong u ne jong ka, nga dei ban bit ban beng ka rta, nga dei ban ïoh ka kam ka jam ba lah ban kyrshan. Ka kam ka jam ka mut tang ba nga ïoh kam sorkar, kaba nga lah ban kyrshan ïa ka lok, ïa u lok, i khun ba nga ïoh. He, sngewsih ban ong, nga ïoh ba i khun lah kyrshan, ba phet noh. Kam lah ba phet ban ïa kaba shong bad u ne bad ka, te kam long. Ha ka por ba ngi dang ïaid, sngewtynnat ba ri, sngewtynnat, sngew ba la ka la re. Ne na por jingeh pat ka kam long. Teng teng kine ki shongkha shaman jong ngi, ïa shongkha bad, phi pher niam. Ngam kren biang kine, pynbeit ïa ki niam. Te teng ïalang samla ba bym dei ba ka niam jong nga, ba bym dei ba u niam jong ka. Ngim ju ïakren shaphang kine ki niam. Na la ïa shong, ïa shong pat, oh, phi dei kata ka niam, phi nga dei kata ka niam. Te ym long ïa pynbeit, shu ïa pra kumta. Te ba i khun la ïoh, ar ngut khun. Te kam long. Ka saiñdur jong U Blei kam dei ba ka shongkha shaman ka long pra, ka shongkha shaman ka dei ban long neh. Namar ka dei ka jingta ka jingbha ki arngut shi kurim, ka jingbha jong ki khun ba ki ïoh, ba ki ïoh. Te namar kata donkam bha ba da saiñdur bha ïa kine ki kam shongkha shaman kaba U Blei u kwah ïa ngi. Ka kam shongkha shaman hap saiñdur ïa ka ha kane ka rukom kaba ngi da duwai da phirat. Ka dei kam Blei, ngin ïoh khun namar U Blei, ngi hap da duwai da phirat. Blei, naduh ba nga sdang ban heh ka rta nga hap duwai Blei, kaei ka saiñdur jong me ïa nga, ngan shongkha shaman, sngewbha Blei, ka samla kaba nga don. U samla ba ngi ïalang. Hato dei u samla, kat u samla ban leh ban nga ne, long tang shipor. Dei ka samla ban don ban nga, long tang shipor. Hap duwai Blei. Hap kyrpad ïa U Blei. Ngi wan na U Blei, hap khot ïa U Blei. Kane ka saiñdur jong me ïa nga, sngewbha ïarap ïa nga ban tip kaei ka saiñdur me kwah na bynta jong nga. Bad ba kumta kan bha kan miat ka shongkha jong me. Pynban nga la ong kawei na ka jingong jong nga, ïa pynlong ha pyrthei ruh. Kylli na kito ba la experience. Ki long kpa jong ngi, kmie jong ngi, ngi samla kynthei, kylli na i mei. Ha ka jinglong kynthei, mei kum kynthei kumno, ka mut i ban kha kumno, ban kha khun. Ngi ki rangbah, ngi kylli na kpa kum kpa, kumno ka jinglong kpa, kumno kpa kine kita. Hap kylli na ki briew, experienced people. Hangne kita shi, ha ka imlang sahlang kita shibun ki rangbah ba don khun don kti, ba la ïaid ki jingeh, ki sngewbha, jingkmen, ki shongkha shongman, te ki ïaineh. Te sngewsih ban ong, lada ngim sumar, ka shongkha shongman ka long kum kawei ka jinglehkai. Lehkai shi kynta dep nangta la kut. Kam na ka shongkha shongman kam dei tang kumta. Kaba leh katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. U Blei u saiñdur na ka bynta ka jingbha mynsiem jong nga shimet, jingbha mynsem lehse ka lok, u lok, na ki lok, ki shim, bad khamtam ki khun, ki khun. Te namar kata, ngi dei ban ïa pyrkhat sani ïa kane, ngim dei ban ïa bam ïa khluit. Ngi dei ban ïa bam ïa khluit. Nga dei ka rta, nga dei ban ïaid samla, nga dei ban kren samla. Haba ki ka, ki khreh kot khreh sla jong nga ki ngam pat dep. Ka kam ba nga pat khreh ban ïoh kam lashai. Te ngam pat dep thut sa ka khreh kot, ïoh sa ka long, ba ka dei um long, ka ïoh ba la kane ta ngam lah. Te map paralok ba ïeit, ngam mut ban kren beiñ ïa no no. Nga pyni tang ka jingshisha kum ka jinghikai niam. Ba ngin ïa sngewthuh, ki khun samla jong ngi, ki kmie ki kpa ba don khun, hap pynkhreh ki ha kane ka rukom. Nga sa kawei nga ban ong, haba ïadei bad kane, da pyrkhat bha, da ban shuwa ban shim ïa kane ka lain jingim, ka jingkhot U Blei ban shongkurim. Ngi donkam ruh namar kata kaei, donkam ruh kane ka jingpynkhreh. Hap pynkhreh. Ha kane ka juk, kane ka juk pynkhreh. Peit ki khynnah juk ki leh PhD. Ki leh MBBS. Dep class 12, ki leh training, leh special class kine kita, pynkhreh dei ban long engineer, ki pynkhreh. Ynda ki la pynkhreh ki leh, bun kiba long doctor, bun kiba don kiba dep ki doctorate, ki khlaiñ study bapher bapher. Namar ki pynkhreh. Da ki snem, da ki snem ki pynkhreh. Naduh class haduh PhD katno snem. Shongkha shongman ngi ju pynkhreh. Tang katno snem. Kylli lade. Tang shu ki samla, oh, lade nga ban shongkha shongman. Lade ba ngan ïalang samla. Are nga kylli nga la pynkhreh. Mindset, ka mindset jong nga, ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ka jingim jong nga. Hato nga la pynkhreh, nga pat pynkhreh. Hooid, ngam nang ban pynkhreh kito kiei, ne, kito ki jingpyrkhat. Kito ki jingleh ba dang donkam ban pynkhreh. Bad ngi ba long rangbah, hap pynkhreh kiba hapoh jong ngi. Hap pynkhreh. Mynta ka dei ka pyrthei competition. Pyrthei ïakop, ka ïaleh ban ïoh kam ne jam. Hap pynkhreh wat kane ruh. Ym biang ka shongkha shongman ka jingim kam long. Ym biang ka shongkha shongman, ym biang ka jingpynkhreh. Ïoh khun ïoh kti, ïoh khun ïoh kti, ngi long sah kiba duk, duk jinglynter tait. Nga u kpa nga long ba duk, nga kmie nga long ba duk, ki khun ki ksiew jong nga ki long ba duk. Balei ngim pynkhreh? Shu ïa nga kynnoh ka, oh, sniew no sip, sniew bok. Kam dei ka sniew bok, ngi leh hi. Kaba ngim pyrkhat hi, ngim puson hi, ngim duwai ha U Blei, ngim pan jingmut ïa kiwei. Ngim da thew da woh, haba nga shim mynta, ki step ki ong phareng, ki jingjam jong nga sha kane ka kam. Hato nga da pyrkhat, hato nga da thew shisha, da pyrkhat shane ba ka long kumta. Phi paralok ba ïeit, kane nga buh ka jinghikai. Bad kiei ki soh ba mih na kato. Kiei ki jingeh, nga ong mynne, ka jingbym pyrkhat shane, shuwa ban shim ïa ka shongkha shongman, ka wanrah bun ki jingeh. Nyngkong. Nyngkong. Ki ïa pait ïa pra, mynne nga la ong, nga ong ruh ba sdang. Ïa pait ïa pra, da bun sdang ki ïa pait ïa pra. Sa ei kan ïalam. Ïa pait ïa pra, ïa ki arngut shi kurim ki la duh, ïa ka jingïeit ba ki ïeit. First love is better than the second love. Tangba ka first love kaba kumno, lada ngi pynkhreh bha. Ngi da sngewthuh iwei ïa iwei, ngi da ïeit shisha. First love, ka jingïeit ba nyngkong, bha na ka jingïeit kaba lai kaba saw. Phi, ka kata ki arngut ki duh ka jingïeit, ki duh ka saiñdur kaba U Blei, U Blei u saiñdur. Te kata ka daw mynne nga duwai U Blei, u saiñdur, ba kane ka samla ka dei ban saiñdur U Blei ïa nga. Ka long katba ka long. La ka sniew dur, ym sniew dur, ka long bha jinglong, bha jinglong, nga shim ïa ka, ka saiñdur U Blei ka bha. Ka sa kane ngim ju pyrkhat, kam pyrkhat. Namar kata ban ki jingshim jong ngi ïa ka lain jingim ha ka shongkha shongman. Jingmih nyngkong, ba ar. Ban ar ka jingmih ka ktah ïa ki khun. Ki khun ngi la kha. Ki khun ki dei ka dur ka dar jong ki arngut, sha kane ka liang ka dur i pa, sha kane ka dur i mei, ka dur i pa, ka dur i mei. Ki dei ki soh jingïeit nga ong mynne. Ki khun ba ngi ïoh ki dei ban long ki soh jingïeit. Hooid, sniewbok ban ong teng teng ïoh khun dei ki soh jingïeit. Ma ot sha ei ngam dei ba nga kren khlem akor, ki khun ba nga shu ïoh te kaba bat bor u briew. Te kito kim dei ki soh jingïeit bat bor. Ki khun na kpoh i tip nga ngam don kpa. I pa jong nga ym don re. Nga shu ïoh i mei ïa nga. Na kha i shu pyrthei ka jinglong ki khun long ka pher na kiba long normal, na kiba shong kha shong man ha ka rukom kaba dei. Phi ka ktah ki khun. Ki khun kim ïoh jingïeit. Naduh ba pun ka mei hapoh kpoh. Ngi kynmaw ka gospel jong Lukas lynnong banyngkong 45. Haba ka Maria ka la jngoh ïa ka Elisabet. Haba ka Maria ka la ai khublei ïa ka Elisabet ha jinglong tymmen jong ka, ka Elisabet ka la kmen haduh katta katta. Ka ong, ym dei tang ma nga ba kmen, i khun hapoh kpoh jong nga i kmen. Kata ha phi, naduh kpoh sngewthuh. Naduh kpoh i khun ba la long briew man briew sngewthuh i pa i ïeit ïa i mei, i mei i ïeit ïa i pa, ka jingïeit jong ki ka mut jingïeit ïa nga ruh, ki ïoh jingïeit. Te lada ngi ïa phet sha kurim, ki khun kim ïoh jingïeit. Phi teng teng ngi lah ban khynnah ki dakaid, la to, hato la thaw kiba long dakaid, ki long dakaid namar kim ïoh jingïeit. Ki shu tare jingïeit shen shatai. Ba teng teng ki shu tare, wat ka shong kha shong man, pat dei poi shong kha la shong kha. Namar ki wad jingïeit, la thaw ban ïeit. Ba kawei ka sap Blei ba U Blei u ai ngi ba ngi donkam eh, ka dei ka sap ban ïeit. Ban ïoh jingïeit, la thaw ïa ngi ban ïeit, la khot ïa ngi ban ïeit, la khot ïa ngi ban ïoh jingïeit. Ïoh jingïeit na U Blei, ïoh jingïeit na ki briew, khamtam na ki kmie ki kpa ba kha ba pun ïa ngi. Te namar kata kawei ka jingeh ka problem. Ha ka shong kha shong man ka dei kane, ki khun bym ïoh kmie ïoh kpa, ka long khun swet. Ka long khun swet. Ym dei tang ka morality, ka jinglong duh jingïeit jong ki. Te ka jingduh kiwei pat, ka jingduh ka bam ka dih kim ïoh. Are, pynleh sha ki don ki jaka jong ngi. Tang khun nah i rit ki la pynpait ki mawria. Pat shna surok, pat shna ïing ki briew. Ha leit ka leng ka leng i bun. Balei kitu khynnah dang katno snem, 6, 7 snem, kap trei ki kam, bym don kpa shuh. Ïano kynnoh, kynnoh i kpa, kynnoh i mei. Hap kynnoh ïa baroh arngut. Namar kim khlem pynkhreh bha, namar kim pyrkhat bha, kumba ong mynne, nga dang ïalang da ki, ïalang bha, da tip bha, ka long kumno ka jinglong jong ka, ngan ïa ne, shu bam sha khluit, tang katno la phet. Sha kynnoh pat, oh phi kumta, oh namar ka niam jong phi kumta, oh namar i mei i pa jong phi. Kam dei i mei i pa. Mei pa, ka shong kha shong man kam dei jong i mei i pa, dei jong phi arngut. Hooid, ki donkam ban ïoh ka blessing, ka jingkyrkhu jong i mei i pa. Donkam ban ïoh ka jingkyrkhu ka kynhun balang. Ka trei balang, donkam kata. Re, ultimately, haba ka duh ka dei ka jong phi, ka jingrai kut jong phi, ka jingsngewthuh jong phi. Te kata, ka jingleh ïeit, ka jingïeit jong phi arngut, ka jingïeit i khun. Sngewtynnat nga kum missionary, nga leit jingleit da jngoh ïing, nga i nga tip shisyndon. Ki khun kiba ïoh ki kmie ki kpa kiba kumno. Ki they are so affectionate, ong phareng. Balei ki shah kurim ki ïeit. Ki mei ki pa ki ïeit ki khun, ki khun ki ïeit ki kmie. Te ïa ki khun te sngewtynnat kumto phi, namar kata ka donkam ka jingïeit. Ki khun jinglong jing ki sap kim ïoh, ta ka bam ka dih kim ïoh, kim ïoh bam dih, kim ïoh ka bam ka dih, shu rai khoh. Kata ngi long duk shirta sah long duk. I mei jong nga ba duk, i pa jong nga duk, ba kin mar ki duk, nga ruh kwah ba sah ba long kumta em. I mei i pa jong nga ki long ba duk, ha nga dei ban don kham bit. Ba dei nga dei ban riewspah. Nga da ka dei ban kham riewspah bad i mei i pa jong nga, lada nga leh ïa kato kaei ba nga ong mynta, kaba nga ong. Hooid, ngam ong ïa phi pa ko hynmen ko para ba ong ma nga ka 100, 200, tang ba ong phareng that is something thought provoking. Ba ai jingmut, ka pynpyrkhat ïa phi ïa nga. Ka dei kata. Kata ai. Phi ba bun, ka shong kha shong man, kam ktah tang ïa ki arngut shah kurim. Ka ktah ïa ka ïing, ki ïing ki sem jong ki te. Lada ki arngut ki shong kha shong man, da ka bia suk ki ar ïing ar kur. Ka phuh ka phieng ka ïing ka sem. Lada tang shi kur, shi kur kim treh, kim kumne kumta, kam long, ka ktah ïa ki. Lada ki pait ïa pra, ki sngewsih ki ar kur. Lada ki ïaid bha ki kmen ar kur. Te ka shong kha shong man kam dei ban ktah tang ïa ki, oh, nga la duh ïa u long, ktah ïa ka ïing ka sem. Ym dei tang kata, ka long nuksa basniew ïa kiwei pat. Balei la bun kine ki single parents, namar nuksa basniew ma kita kumta kumta, ki mih na kiei kiei baroh. Phi, ko hynmen ko para namar kata. Ktah ïa ki ïing ki sem. Ktah ïa kiei de, kynhun ba ngi don, kynhun niam ba ngi don. Kynhun niam, Kata ka kynhun niam. Ka kynhun ba ngi don ki samla kiba ki ïoh kiba kumno, ki ïing ki sem kiba kumno, ki nong shongkha shongman kiba kumno. Phi ïoh ki shongkha shongman kiba riewblei, ba long ki ïing Blei, ba mih na ïing Blei, na ïing ka kur jait, ba kumba don ki sap ki phong babha. Ai, ngi ïoh ki nongbud kiba pura. Ngam kren beiñ hangne, ngam kynnoh ïa kine, ta hi nong, kito dei jinglong ba kata. Kam kata tai ki niam, im lang sah lang. Lada ha shnong ha thaw tang ka jingpait ïapra, ki sa mih ruh ka jingkynnoh, ka jingkynnoh, kin mih kine kata, teng teng phi ïa ki shnong kiba kynnoh, phi ïa shoh ïa dat, ba kumta balei, namar na ka original, na ïing na sem, ki long ïing long sem kim bha. Ha ïing ha sem kim don jingïeit, sa mih sa kine hangtai. Te namar kata, kata, ïa ki arngut, ïa ki khun, ïa ka kynhun, ba kynhun ba ngi don, ïa ki imlang sahlang, bad ïa ka ri jong ngi ruh, ka ri ba ngi don. Kata te, ki long ki briew ba kumno, ki nongshong shnong ba kumno. Lada kim ïoh, te namar kata, ka shongkha shongman ka dei ka nongrim ba kongsan tam nga ong mynne, ba donkam tam, kaba khraw tam, ba don burom tam. Ïa kaba ngi dei ban burom, ngi dei ban shim ïa ka. U Blei Nongbuh Nongthaw u la seng ïa kata ha kata ka rukom. Kumba nga ong ïa phi mynne, nga ong tang khyndiat na ka kitab Genesis, bad ka ktien jong U Blei ruh ka kren ïa kane. Ngi kynmaw gospel jong Mathaios, lynnong ka 9. Iwei ter ter. Kito ki Pharisi kren shaphang ka jingpyllait tnga. Ki kylli ïa U Jisu, balei u Moses kumta kumta. U Blei u ong namar ka jingïeit dohnud jong ki. Te hadien kata u ong pat kumno u ong, ïa kaba U Blei u pynïasoh, u briew un ym pynïakhlad. Shisien phi la rai kut, arngut shi kurim, la rai kut, la ïaieit, la rai ban long shi kurim. Ym don mano mano pynïakhlad. Ym dei ban ong, oh namar kumne, oh namar kata. Ym dei kato. Namar phim don nongrim, phim pat rai kut. Shongkha khlem pat rai kut, ka shu shim ïa phi kumba shim ïa ka jaiñ. Phong la, ka liang jaiñ noh, kata kam dei. Kata kam dei. Phi hap rai kut namar kata, hap rai kut, ban ngan shim ïa phi haduh ba kut. Ha ka riti niam, ïa, jingïathoh, pynïathoh ïa ki samla. Te sngewtynnat, ngan shim ïa phi ba long lok jong nga. Haduh ka jingïap, la suk la shitom, la duk la riewspah, la phi koit la phi pang. Ki samla ki la khlei kito ki jan, kito kiba ïathoh ki la khlei kito ki jingban lak. Hato ki mut shisha ïa kato ka, ka mut shisha ïa kato ka, ki jingkhlei jingban lak jong ki, ngan long kurim jong phi haduh jingïap. Balei haduh jingïap? Namar kan ka wanrah jingkyrkhu ïa phi, ïa ki arngut, ïa ka ïing, ïa ki khun jong ki kti jong phi, pateng la pateng. Ïa ka kynhun ba ngi don. Te namar kata, kine ki nga ong ïa phi ko hynmen ko para, donkam bha ïa kane ka jing ban husiar na ka jingleh kyrkieh, na ka jingbym pyrkhat bha. Ba ka dei ka kamram ki kmie ki kpa, ka dei kamram jong ki kynhun bapher bapher ban hikai ki samla jong ngi. Ba ki samla jong ngi dei ban shim khia ka jinghikai shaphang kane. Ka dei for life. Nga ong mynne ka jingim bad ka jingïap jong ka kam im kam ïap. Kam im kam ïap jong phi arngut, kam im kam ïap ki khun, kam im kam ïap ki ïing ki sem, kam im kam ïap, kam ïap jong ka imlang sahlang ba kumta ter ter. Te namar kata ngi hap hikai kane ban da pynkhreh bha, da pyrkhat bha, da pyrkhat sani, da saiñdur bha. Mynne ka ong, U Blei u ong nga don ka saiñdur na ka bynta jong phi. Na ka bynta ka jingbha, ym na ka bynta ka jingsniew. Te namar kata ki nongshong kurim ki dei ban don kane ka jingthmu. Nga shong ïa phi na ka bynta ka jingbha jong phi. Phi kynmaw kata gospel jong u Ïoannis lynnong 10:10, Jisu u ong, nga la wan ba phin dup ïoh jingim ba pura. U samla ban shong ïa ka samla. Ba la rai kut ban shong ïa ka samla, ba dei ban ong ïa ka, ngan shong ïa phi ko ba ïeit jong nga, ba phin dup ïoh jingim pura. Phin long ka kmie ba pura, phin long briew ma briew pura. Nga shong ïa phi tang shipor kata kam long. Bad ki long kmie ban ong shynrang kumta ki. Nga shong ïa phi ban dup pura ka jingim jong phi. Jisu u ïanujor ïa kane ka shongkha shongman bad ka jingïeit jong u ïa ka balang. U Khrist u ïeit ïa ka balang haduh ka jingïap. Ki kpa, ki rangbah ki long kum u Khrist, ki kynthei ki long kum ka balang. Ba ïeit ïa la u lok. Te namar kata donkam bha kane ka jingpynkhreh bha, ka jingsaiñdur bha, ka jingpyrkhat sani shuwa ban shim ïa kane ka shongkha shongman. Te namar kata ka ngi i ha kane ka juk ka jong ngi, bun kine kita kiba ïalam bakla ïa ngi, hap husiar. Namar kata haba ka haduh ka dei ka jong phi arngut, ka ïing ka sem, ki khun ki kti jong phi, ka ïing ka sem jong ngi. Te nga mut ban ong namar kata, to naduh ba sdang shuwa phin rai kut da kawei ka jingmut, ngan ïaineh bad phi. Ngan don bad phi. Ai kito ki ktien Jisu, U Blei u ong, ïa kaba U Blei u pynïasoh, wat ai ki briew, wat ai ki daw kumne kumta, wat kynnoh daw. Oh, namar phi kata, phi kata, phi uta, phi kata, em. Naduh ba sdang. Phi sdang bha. Well begun, half done, kata ka tymmen ko. Sdang duh bha, ka sa poi sha ba kut bha ruh, sha ka jingbha ruh. ba bud. Ngi ki rangbah, ngi ki long kmie long kpa, haba hikai ki khun jong ngi. Ngim dei ban long nuksa ba sniew ïa ki. Re, nga kha ki khun khlem kpa. Ki khun ki i la shai ki ka ju pateng la pateng khlem kpa. Shaei ka long mynne, shaei ngin ïa poi. Shaei ka jaitbynriew kan poi. Shaei ki kynhun balang kin poi. Shaei ka ri kan poi. Te namar kata ngi hap hikai ïa lade. Ngin long nuksa ïa ki, ngin hikai kiwei. Pat ki khun samla shim por ban shah hikai. Samla da shah hikai. Leit training. Leit training marriage course. Da ka sha kiwei ki bynta jong ka ri jong ngi, jong study course, study course. Shu pynkhreh ban shong kha shong man. Shu tynnat ki kynhun bapher bapher ki ai training ki kito shuwa ban ïathuh. Tangba ngi ma shim khia ïa ki, ngi shu shim kato kane, ai la tip ngi, ai ngim tip re, mynta poi ka jingeh are. Ngi shim la kumne. Te namar kata paralok ba ïeit, nga, ngi dei hikai jong nga, nga kyntu ïa phi khun samla jong ngi, duwai ïa phi khun samla. Ba phin ïa shim ïa kane ka shong kha shong man, da kaba pyrkhat bha, da kaba duwai Blei. Da kaba kylli jingkylli na kiba lah ban ïarap ïa phi. Kylli na i mei i pa, ngi ki mei ki pa, ngi ba rangbah, to long ba kloi ban ïarap ïa ki khun jong ngi. Ban lait na kane ka jingeh, ngi ïohi ka jingeh mynta. Ka jingeh bad kan ïalam shaei kein, ka la shai ka ri, ka la shai ki dong ki snat jong ngi. Namar kata ngin shim ïa ka, ngin hikai kiwei. Ngin kynmaw ka jingong U Blei kein. Ïa kaba U Blei u la saiñdur ïa phi, wat shah kine kita ki pynpra ïa phi. Ym don jingpynpra. Phi man ym dei ban pynpra. Ïa ine i da ba kut, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te namar kata ka kwah ba pynkut ha kane ka por, te kaba ong ngin duwai ha U Blei ba ki shong kha shong man jong ngi dei ban long ki shong kha shong man kiba bha, kiba miat, kiba khuid ba kyntang, sa mih ruh ki khun ba kyntang, ki riew don burom ha shnong ha thaw. Ki donkam kum kita ki jinglong, ham ban bha ban miat ki bynta, ki long ïing long sem, ki imlang sahlang, ki kynhun balang jong ngi. To U Blei kyrkhu kyrdoh ïa ka jingïasngap ïashim bynta jong phi ha kane ka step, ha kane ka jinghikai niam jong nga. Ka jingbym bishar bha, lane pyrkhat bha, pyrkhat snieh bha, shuwa ban shim ïa ka saiñdur U Blei ban shong kha shong man, ka ïalam sha ka jingeh ba lai ba jai. Ngi la ïohi mynta, ngi ka rta jong ngi la ïohi. Ki khun jong ngi ki sngew ïohi shuh shuh, hynrei kim dei ban ïohi. Ki dei ban katba lah ban pynduh pyndam ïa kine ki jingïohi ki khun jong ngi. Ki khun ki siew jong ngi kim dei ban ïohi. Ki dei ban ïohi ba ngi la bha leh mih shong kha shong man, bad ka jingkyrkhu U Blei kan don ryngkat bad phi. Nga duwai na ka bynta jong phi, khublei shibun phi ïasngap, phi ïashim bynta kane ka jinghikai niam, nga kyrmen jinghikai niam, nga pynpyrkhat ïa phi, ngam ong kaba bha tam, ngam ong, nga pynpyrkhat ïa phi, ka dei kumta, ngin ïa wad lad kumno ban pynbha shisha ïa ki longïing longsem jong ngi. To ngin duwai ba pynkut. Blei Trai Kynrad, khublei shibun me thaw ïa ngi sha kane ka pyrthei. Wan sha kane ka pyrthei lyngba ka shong kha shong man jong ki kmie ki kpa. Dei ma me ba saiñdur. Ba ong to ngin thaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi. Ka dei ka dur ka dar jong me. Ngi wan sha kane ka pyrthei lyngba ka shong kha shong man jong ki kmie ki kpa jong ngi. Bad ngi ïoh ïa ka dur ka dar jong me, ngi dei ka jong me. Te Blei nga duwai ha me ha kane ka por, kyrkhu ïa baroh kito ba la ïa shong kha shong man, kyrkhu ïa kito ba dang pynkhreh, ba pynkhreh ban shong kha shong man, ïarap ïa ki ban shim khia, ïarap ïa ki ban sngewthuh, ïarap ïa ki ban pynkhreh bha, ban da ki pynkhreh Blei, bha Blei, men kyrkhu men kyrdoh ïa ki. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba nyngkong, jingmynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor bad U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. Khublei shibun, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi.